Kublai ki baro ki para syakri ki bangai pi khul ngi kublai ki ba ya pe yang video ngai kublai pi baro haka kerteng yang tribe no panim jing juskris belong unong sispa ujong au jong pi unong ri unong semar unong pendap unong yasat pal try ki try in basawan biasa isin pat saya dengan selak kendau wan shau no egi penyalami saya tak jaka ba la ker ke ba u ula pengkrek kerpang nah bentar ki banget ki ba kumangi hani ka por manta kakwa ban ai ka tu kan ni ki jing slok khamtam nei ka ba yedei ba kini ki sngi ba kini ki jingja ba ngi mat ni ki por manta ka bible ka je kerteng ya kini ki sngi ka bangi mangi kum ki sngi ki ba khadu ki sngi ki ba khadu kadai nadu ka sngi ka bala khayo jisu hadu kata ka sngi ka ba jisu ursawan biang shani slak kendo ya kita kiski ki badan hapadang kini ki Artylli ki jingwan ki jing jisu la tip ya ki ha ka bible kum kisngi ki bakhado ke hebrew ka shiti hebrew ka nang baning kong khot ka ba la yang tu ka krensha ba nong tho ong ba ha kisngi ki bakhado blai ha kisngi ki por mishwa blai la kren ha ki department ha ki nang thu lupa ne ha ki kisngi bakhado la kren ha khon jing jesus christ tingi mentangi im hai tak singi ki bakhadu but kawai ke banga perkhat kalong banga pusan kalong ba kum ki kristan kum no ngi ban im hai ki singi bakhadu kum ki kristan ka jingmo ji perkhat ka jongi ka de ban long ka bakum no habangi ya jing bai ni ki singi ki bakhadu te dan Artylli ki mat ki banga kwa ye phi kum ki bangai kum ki khon jong blai pin yo bat ba pin penan kam ha ka jing im jing pi kum si benta ba kan long kata ka jing pun kre ila ka jong jing im haba ngi im hai ni kisngi ba khadu kamat ka baning kong ka jingmut ka baning kong ka ba kum ka style ni bandon ka dei ka jingmut ci perkhat ka ba shi jingmut ka jing perkhat ka ba shi jingmut lani ni bandon ya kata ka jingmut ya kata ka jing perkhat kebadap tang dah kawai ke jing tu. Jacob tho ha kasiti ke jing kalau nong bening kau dekat ke ba prau ong ba. Beri basunrop mensim bam ye ne hakilinti ke jing Ka Bible parang ka translate ya kini ka contain sunrop mensim da ka contain double minded. Kemot badan ar ne palat. Dan sibun tli ke jing But katau yo tau beri ubam la ban ye ne ubam la ban baskem ban pendep tang ya kawai ke jingmat betan sibun ke jingmat bakwa ban le ya kani ba perkhat ya kani perkhat ya katai perkhat ya kata hapo ka jingmat perkhat ke jeng dap da sibun ke jingmat perkhat ba kemolong ani ke sini ba mentaro ngi kim beri ngi dan sibun ke jingmat perkhat kham tam lai habangi pek habangi ni pusan ni lah kajang aji bat ya ke baja sau dong aji ni perkat cepang ka bam kedi ni perkat cepang ka kam ka jam ni perkat cepang ka bela ni perkat cepang ka jingkot jingkia ni perkat cepang ka jing syakri ka jing mani ni perkat cepang sibun ke dan apa ka jing mo ji perkat jing bat kini ke jing perkat ki ba ksan ki ba ki hapo ka jabi ngajungi ka pin kelumar ka pin kuslai ka pin do thia pin do damingi bat ajo ka poro katuno ya kabor kejongi bangimla ban plet jimat tang ya kawai kata ningi long ban la sate wish kadiang wish kamon wina khmat udadian kata ka bakham khan kata ningi syata kata bakham khan sashpang kata ningi syata te yo tau buje brio na tip kum tawai brio sunrok mensin ni tau double minded person mereka bible kam kwa ngi bingin long kum ta Tinggal kam mandan be tang kawai ke jimut, tang kawai ke jingtu. Ki kistan ki bam sngau thu, na ki bam sngau hun. Ya ke ke baja saudong ngajengki. Ya ka jinglang ngajingman ngajengki. Kim jula bandan be tang kawai ke jimut. Bat ki syak kinting. Na wai syawai pat ki syak tan, na wai kaliang syak kawai pat. Bat habangi dan kum kata ka jinglong. Barbor hi nginum la bangin syakri, nginum la bangin money hawk ya boleh.
dah aku minta kipo ngiri ban but ya kenuksa ka jong apostol Paul. U apostol Paul Paul bau tho ya kachi sia ka siti ki Filipi udan hapo jil usyakem. Bat umat di sibun ki jing jenjar ka bai kendo hani ka por ka ba usyakem. Hani ka por ka ba umat udan hapo jil. Henry palo kumno long ba wat apa kita ki jing ro long ulah train ulah hikai la di. Bandung syate syakum ha kita ki jing klumar jeng sibun ki jing mut Henry ulah penlong ya ka jingmut ceperkat je bahkan syak pendap no tang dah kawe ke jingmut batang dah kawe ke jing temu. Bat besar jadi dah kata ka jing temu man dah sini. Ba kata ka jing temu kalong. Ka ba utho ha ka cici ke Filipi kanong ka beningkong dekat ka ba ar huai wong. Ban im kalong Chris ban nyap kalong ke jingmut to ke. Ha ka jingmut ju dan tangan kawe ke jing temu kata kalong ban im na ka benta jing Jesus. La dau yap no ro kalau ngaji mentoyu, namar utip syai ba ondaun yap, bakaduhi unpoi sinu, bat ujis Chris. Tu Paul, nadu ba ula IT tadi ban syakri ujisu, ula train la hikai di bandar betang ni gawe kajing tu, ban im na kabentar kajing ujis Chris. Hapadang ba umat kajing kajing jaro, kajing im kajing uga di ban long na kabentar kajing ujis Chris. Haba siru. Penkan mau dia bau dia ban im na kabata jing Jesus Christ. Hapo bau dan apa lagi jing kuslai, dan apa lagi jing kerduru, penkan mau jadi bau dia ban im ben na kabata jing Jesus Christ. Kat baja kat balong. Kadigan ke jing long ke ba manga ba pingi dan kamban don hai ni kisngi ke pementa. Bakat baja kat balong, larangi pang isitom, larangi duk ikerdu, larangi sobharing sosi. Ni day ban imbet nakabenta kejang Jesus Christ. But Kristan ubadan ya kawai ke jingmut. Udan bat utip ya kata kajing klik kajing u. Ya la kajang kajing im. Slow tho. Kumno ban penyat ya la kajang kajing im. Nakabenta ban pendep no ya kata kajing temu ke udan kumu Kristan. But di Kristan ya badan ya kawai ke jingmut, ya kawai ke jing temu kata kalong ban im na kata jing Jesus Christ, barbor hi kipin million be ila dia, kipin million bat ki yalam ila ka jong ka jing im bakanya stream bat ka gospel. Kamu Paul tho ha ka dekat ka ba arpundria. Kaya nging gidan ni ka jingmut ban im nam ta jing Jesus Christ, dan ka ban le ni kawai. Ai ba ka jing im ka jang ab jing pi ka stream. Kan long halor berhapo upul sam jong ketin ke jong blek. Kaba apa? Habangi emai ni kesini ke bakadu. Kum ki Kristan ye badan ye kata ka jing tia ta ka we ke jing temu, ban pensobhai Jesus Christ ni de bandan ye kata ke jingmut, ke jing perkat ka bas ngoren. Ka jingmut di perkat ka bas ngoren. Habangi dan apa dengan jing Hapa dengan jing jar barbor hi kade ka jinglang buri ko jungi ba ngiju ningkong ngiju perkat chwan na ka bentai tadi. Barbor hi ngiju perkat chwan na ka bentai ka ying kesam ka jadi. Ban pendak ban besar, ban aibam chai tadi ka ying kesam jong, ban penbiang pisa, ban penbiang ya ka lek kawan na ka bentai tadi. Na ka bentai ka ying kesam tadi. Hapa lagi dan apa dengan jing ni barbor hi ka penlong ngi bengin long ke ba selfish ngi long ke ba kawan mentor. But hani kisiki ko mentar ho, habang hi ni kisiki ba khadu bang imat ni jinjar ho, ngikim ki bring judon ni don ni kani jinglong. Umtan menu bala ban lai, udah ngaro ngadon ni kani jinglong. Na sya te sya ko mangani jinglong ban perkat chwan ningkong ni di. Ban perkat chwatang ni di. Handai ka Bible kamshim hikai nga di pi bengin long gupta. Ngimdei ban long gupta. Komite Kristan ki ba song thu. Ya ka jing tmu ya ka jing mut ka jong Jesus Christ. Ki ba penmelian yang ban im kat kum ka gospel ki dan ki penmelian de ki persyang mai ban dan ni ka mensiem jong ji sngorit ka mensiem ban bu sya ya kiwei hakmat ka mensiem ban nyu ba kiwei ki kham kodor kiwei ki kham dan kam ban yanga ka jing dan kam ka jong kiwei ka kham kodor ban ya ka jing dan kam ka jonga ban ngi i ka di na ka nuksa na ka ji im jong Jesus Christ Jisu yi banga ma pingi dan kam nga jing penim.
Ujisiu yi banga ba pi ngidam kam ya kajing pentingan. Ujisiu yi banga ba pi ngidam kam ya kajing penkia. Ngidam kam ya kajing suk. Ngidam kam ya kajing map. Takada ko yung usawan. Na beneng ban hiar ban wan ban im shin slak no ban IT no ila kajong im. Na ka bentan jong nga ba jopi. Namar ba. Uyu ya kajing dan kam. Ba uyu thu ba. Kajing dan kam jingi ka kampodor. Banyak kata kaburong ko jigo. Batin na kadawken. Usap koloy banwan banyarap. Yang badepi. Ula penrit jadi. Da ka bawla ino ita ka jinglong belay, yang ta ka burong belay ka jingu. Ula wan man shim ya ka jinglong brio. Ula ino asyadin ya ka jingim bam jukut ka jingu. Panwan ban mat ya ka jingyam. Ula ino asyadin ya ka jinglong hok ka jingu. Ban mat ya ka jing syak penkup ka jeng ka pop. Ya ka jaklia jeng ka pop. Ula shim ya ka jing jaklia ka pop buat ula tenrong halo ladi. Ula le kata na ka benta jonga ba jongpi. Ula penrit ladi. Wat abaw long ublay ro. Hande ula penrit ladi na ka benta jonga ba jongpi. Takadaw pol ang hindi banyo ya kani ka jingmut. Kajang Jesus Christ. Ba kumbaw Jesus Christ ula penrit ladi. Ngirong ini ban ngolong kiba ngoret. Kumbaw Jesus Christ unyo ya kajing dan kam. Unyo yang nga pi kiba kodor. Banyak kat benang ka jengu. Kumtang ngirong ini ban nyo ba kiwe ki kamba ki kam kodor ki kam nyo ngiri ban nyo ki ba kiru ki dan ya ka hok ban yo ya ka jing arab ka jonga ba chopi. Ki dan ya ka hok ban yo ya ka jing sin ai ka jonga ba chopi. Kam tam lai habang im hakum gini ki por bingi mat ya kum gini ki jing e. Habang im hani singi ki ba khadu. Bat ukustan ba sngorit. Ju kmi linti ba kiwe kin nyarap yu ba kiwe kin shakri yu henry. Barabor ulong ba kloy ba mau ningkong unek ban shakri ya kiwe pat. Ukustan ba sngorit. Ukustan ba penyusuri dia bat ka jing ba ka gospel. Barabor ju kmi linti ba kiwe kin shakri yu. Hakini kisingi ba menta. Henry barabor upenlong ila di uba lailot. Bado ba kloy bon lek ban shakri ya kiwe pat. Kat baja kat belong. Lama ka jing shakri ka jing ka penduk nong ya uru. Ju salia. Nyamar ba udon ni ta ka mensri. Pen kloy ban pendam. Ban kongo. Ya ka jing penya ya ka jing elam. Ba ya ka jing hikai ka jing Jesus. Dan mengiru ke. Kum ki kon Kristen. Ki ba shisha ki ba dan ya ka we ka jingmut ya ka we ka jing temu. Ban im na tan Jesus Christ tu ngin dan ya ka mensiam ya Jesus ngodet. Habangi im hakum ni ki singi. Ki ba menta ki singi ki ba khadu. Bangin numlong kita ki Kristen ki ba khwan tang nam tai ladi. Bangin numlong kita ki Kristen ki ba kimilinti. Tang ya ki we bikin nyarap nga berpi ya. Meningin long kita ki Kristen ki ba kloy. Banyarap siya mga nganyarap ikiwe. Mapi pinyarap siya ningkong ikiwe. Lagi kiwe kimyarap mangkanaya piru. Wajib kuslay. Handai kapakongsan kalong ba. Mapi tak dapat pendam. Banyarap ikiwe. Nomor kata ka pendam no ya ka hukum yang Jesus Kristus melong. Iit ila paramarjan kumba ilidi. Te hani ka poro. Akwa ipi ba. Pinshim ini Artylli ki benta. Bendan ini Artylli ki jingmut. Ba penam kam ikni ki jikai ka ji MDB kumbo apostol Paul bole. Bat da ka bangi dan ikni ki Artylli ki jingmut. Ka jinglong ji im janga ji pikan ya ceprang bangi la ban im hok ya kata ka jinget ya ban pesobha ya Jesus Christ. Bat bangi lai ru bangi long kita ki jing syai hai ni ki singi ki bakadu. Ngila kan bangi long kita ki melu. Ban pinbang ban pinsinyam ban pintengen. Yaki para macam marpa hani kisngi ke bakadu. Tu ai ngadoi bau blay un ai bo ada pi ba piru ni ka por mata pindan bik no tang ini ka we ka jingmut. Kata kalau ma pin ban im na ka benta jing Jesus. Bat ba pindan ni ka mense ka basngorit. Ba pin syakri om tang yau Jesus hendai juga por pin syakri ru ira para macam. De bat ublay hiru un ai bo ada pi.
But ublay hiro un kershan dalam darkat bat pi. Hani si por kiba menta. To blame kerkui pi. Nam tak buram jumblay.